Nak result election MLA Sohïong Constituency bala penmena haka khatlai tarik ujemang araja arpulai ubudam NOTA none of the above ubaki patba kinyon lada kimmon yaguno no kyrtong ulawan haka kerdan basau but job yaki lai ngot ki kyrtong ki balai ai rang haka ni ke election. Kini ki lai ngot ki kyrtong ki bala syak job dau budam NOTA ubuyok khur ars pa nyo pu arvon ki kentop yo ba san don dorin tathiang jong ka HSPDP ubala yo nro pu arvon uba storing star thaba jong ka AITC ubala yo prapu khandai vote but uba seraf e kharbuki jong ka BJP ubala yo tang sau pho vote hab khen kilometer jing yo vote kini ki lai ngot ru dang job a ubudam NOTA kumon chukudau banakani ka result uba senchar kupar roy lingdo thaba ka UDP ula sha jet kum udkhot sha ying dorbar thau an ka jalan nakani ka constituency da ka buyo khor khan ri hojan rius pa nyop khandai vote da ka pynliem yo ba samlen mal ngyang ka NPP da lai hajar south pa ar vote uba samlen ula yo khor khat lai hajar sans pa ar nyo vote kat bo kyrtong ka congress uba S Osborne Kharjana ula yo ban khor tang khat nyo spa nrup ar vote hadien ka jingnyo yaki vote baro Urji, PCR.